Rah beit ki lama sha surok, baroh khoit. Rah beit ki lama sha surok. Nang ïaid shaphrang Bah Hamlet, u nongïalam babha. Sha thaiñ Mylliem ngi la mad shibun ki jingkylla. Ka roi ka par kan nang tuid, ka kot ngin ïatylli. Shatei sha jrong ngin kaweh, lama ka NPP. Hapdeng ka khlam ba wan lynshop, u tur u khlem kynran. Ki duk bad ki rangli u don hajan. Ban nang kyntiew ïa ki nongrep, jingeh ki khun samla. Ki bor kiba ha khlieh u ïai dawa. Nang ïaid shaphrang Bah Hamlet, u nongïalam babha. Sha thaiñ Mylliem ngi la mad shibun ki jingkylla. Nang ïaid shaphrang Bah Hamlet, u nongïalam babha. Sha thaiñ Mylliem ngi la mad shibun ki jingkylla. Ka roi ka par. Na ka bynta kane ka kam ruh, hadien ba i Bah Ham i la phah thoh application, tang lai bnai ko ki paidbah ngi la ïoh ïa kata. Dei na kata ka daw ka shnong Sanmer ha kane ka election kaba mynta kan ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa i Bah Ham Dohling. Katno ka vote jong i Bah Ronnie kan hiar? Bad sa peit pat, katno ka vote jong i Bah Ham kan kiew na Sanmer? Dei na kata ka daw, kum u rangbah shnong uba la mad ïa kine ki jingïarap na ka kti jong une u MLA, nga sngew ba ka dei ka kamram ka jong nga ban kyrpad ïa phi ki nongshong shnong, khamtam ki nong Mylliem Lum, na ki saw tylli kine ki kyntoit, ban ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa i Bah Ham Dohling. Khnang ba ka 2 tarik jong une u bnai u ban wan, ngin ïoh ban ïa shad kmen bad ngin ïoh ruh ban kheit ïa uta u soh jong ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ki shnong ki thaw bad ka lawei jong ki nongshong shnong jong ka Mylliem Pyllun baroh kawei. Ïa une u MLA uba ngi la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ki kam kiba bha, ïa ki kam kiba u la leh na ka bynta ka imlang ka sahlang. Wan buh i Bah Ham ïa u mawnongrim, ki ong tip kaba da long ne em long. Ngi dang buh ka jingartatien. Hynrei haba nai mad i wan plie, wan buh i mawnongrim, ngi ap baroh shi lyiur baroh shrang bym long ban trei. Hynrei da la long ban trei i Bah Ham ha u November, i la wan ïalam ki engineer ban ai lain noh, hangta ka la long ka bishia. Nga ruh la sngewdon ïa ka jingkyrmen. Bad ka shnong baroh kawei nga sngew ka la long ka jingkyrmen. Hynrei mynta ka thik ka la urlong. Hynrei mynta shu thok da phi kwah ban leit peit kine kiba dang leh na jan, kiba kham, ki bym pat nang ïohi ïa kata ka PHC ruh, sngewbha ba phin leit peit kata ka don hangjan. Paidbah ba ïeit, ngi tip balei ngi wan shane mynta ka sngi. Kane ka dei ka meeting kaba khatduh ba ngin ïoh ban kren. Namar ka Election Commission ka ai por tang haduh 4 baje mynta ka sngi. Nga ruh ngan ym kren slem, ngan ai ka por kaba bun tam ïa i Bah Hamlet ba in kren ha khmat jong ngi iwei pa iwei mynta ka sngi. Balei ngi kyrmen ban jop? Namar ba u paidbah jong ka Mylliem Constituency u dei u paidbah uba stad, uba don ka jingkitkhlieh bad ka jingïeit ïa ka shnong ka thaw. Hadien ba ki paidbah ki i ki kam ki trei ha man la ki shnong, kiba bun man la ki ïing sem ki la rai, ki ong ngan ai ka jingkyrshan ïa u Bah Hamlet. U briew uba pynkham kren hynrei pynjur da ki kam. Namar nga burom ïa ka vote ka jong phi. Lada dei ba ngam burom, da poi election ngan ïaleh ka leh beit kumto, sngap ka sngap, canvass ka canvass. Hynrei namar ba nga burom ïa phi, phi jied ïa nga ba ka dei ka kamram jong nga ruh ban pyntip sha phi ki paidbah ïa ki kam ki trei baroh 5 snem. Kata ka dei ka report kaba nga ai. Mynta kane ka meeting hapoh Banyun, i wan i Dr. W R Kharlukhi, MP jong ka Rajya Sabha, nga pyni ka report jong nga. I ong, Bah Hamlet, nga kyndit, i ong. Nga ong, balei Dr. phi kyndit? I ong, na baroh ki 60 ngut ki MLA jong ka jylla Meghalaya jong ngi, tang ma phi marwei ba ai ka report sha ki paidbah. Haba nga la wan sha phi ba nga ong jied nga, ngan ai ka jingshakri kaba hok sha phi paidbah. Nga leh ruh bad ka kam, ym dei tang ka ktien. Phi la pynjop ïa nga ar jaka phra, nga la ong ïa phi, ba phi pynjop ïa nga ngan wanrah ïa ka roi ka par. 36 shnong ki don hapoh Mylliem jong ngi. Wat la dang ngam ïoh ban treikam pura 5 snem, nga ïoh tang 3 snem namar ka pynthut ka khlam 2 snem. 3 snem nga treikam, baroh 36 ki shnong nga ai ki skim bapher bapher ki shnong. Hynrei nga ong ïa phi, phi kyrshan, phi pynjop, ngin lah ban treikam bha shuh shuh na bynta ki shnong ki thaw bad kumjuh ruh na bynta ka constituency hi baroh kawei. Ko thaiñ Mylliem to sngew sarong, shibun ki jingkylla. Ngim lah ban len ki kam ki paw shynna. I Bah Hamlet u briew ba sngur, bym don jingñiew shiliang. Ki kam ba khraw jong u kin nang ïai thiang. Nang ïaid shaphrang Bah Hamlet, u nongïalam babha. Sha thaiñ Mylliem ngi la mad shibun ki jingkylla. Ka roi ka par kan nang tuid, ka kot ngin ïatylli. Shatei shajrong ngin kaweh lama ka NPP.